Hadian ke jing ekran ba kinong elam ka Green Tech Foundation ha ka janmi kasantrek we yong japun rio ka director ka tourism ka kong BL pakenteng MCS kelapa ke kerwo ada baong bakatrat hi kalong plelat ba ekran ba foundation halor ki matching dawa jongka kalong bakatrat kayo jingtip na ki Manchester ba ki dekat ka Green Tech Foundation ki kwa ba ekran ba ki officer ka tourism ha ka balabu ban penlong ha ka por arbajin of haisngi henry ka foundation kamadian kelapan dak jingtho ka bal penlong ki katrat ban pha dak notice ban na ka jingkem ka por ya ka por ikendu labu biang ha ka por san baji janmen katkum ka kong BL pakenteng ya ka notice lawra biang da Green Tech Foundation rengkat kecingbu kondon lepa baka FIR bla thap persya ki dekat daiban weng haswa kecing ikran ka director la pensyai baka tourism kamdan bor e helor ka FIR baka de kam jungi bor punya district bar kahap hai ki benta ka an hadin kani kala ong baka long ban ikran la ki dekat ka Green Tech Foundation ki tre bani simbanta bakunturu ik foundation ban sange no kicing khi ban ban weng kicing e lengba kicing ikran kala kadau bo menteri rangba sembut menteri rangba but commissioner and secretary lada pensyai bo annam don kicing tai gi bane halom pongdeng katkum ko project agreement ka director kala ong ba Green Tech Foundation lada IT ka dorkhas yo menteri ka tourism ha ka bala penpau kicing sokhya lo kicing thu ban sina kicing tai dolon nang lom pongdeng ba kicing kamru ban borenti kendon ya damaryang bala pha kopi ka dorkhas show chief secretary Keterangan Forest bershow Deputy Commissioner Kariboi District. Hadin kecing bishar bnia keterangan kalapan pau kecing nongkam ban peniso ikinong sesnong kum kinong simbanta bokongsan bakal IT kini kam show Deputy Commissioner Kariboi District ban khot kecing elang rengkat bakador basnong bakal Green Tech Foundation hendai ka foundation kelajit ban nomi simbanta. Hakajing kendo ko bahadian bagi nong mikmat na kisnong bagi rang basnong lawan ra ikimat ki bedai bagi kamai gaji kayo kami jam bar kajing dai kamaryang hakabau deputy commissioner la pentikna bagi kini kajing e ansampan met bat pentep syakatna tourism ka director kal ong bagi jingkran ki bahadian bagi nong simanta ka than ki pen i kajing dai bagi jing tumu jo katran halo ka roi ka par ka bane kajing pen mi lat kamai bagi jing sumari kamaryang halum pongdeng kala benra bagi dobasnong kin IT kendon juki dak jing tho ka kambuan halo kayo kami jam kecing kersyane kamai gaji bat kecing pene pensa ikamaryang kadra kala ong kekloi ban menjer purai gini kendon nomor kedai ba kecing tumu jongka la priang somharu kecing ajimut kum kecing thongi kideng kanban nomor kin kentewi ka dor jong kamaryang ba kan khrengi ki kam jong kai perthai haba pens kambiang ki tumu jong tra ban ekran ka director kala penpau kecing sokhya lo kecing sha sangan jong khot ka Green Tech Foundation ka badang ya chekman kam tam e ka kot ka khya chairman jongka ba kala kentui foundation ban cuba nam ta kecing penbai ka ba ye bet ye biang lang baro Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya